Enyaro baren pindon borom man la kapor. Enyaro baren pindon borom man la kapor. Enyaro baren pindon borom man la kapor. Ka borom hau pam hau kun baramen sim bakoi. Kotrai Jesu ngis ngongu yame imane yame nagabinda kadega janni ha kapamelawan ban pau ya lade hangi lembaga dur jungri uppu beim Jesu karko kardo yangi haganega sngi kabahinyu jong ka jingtuai Nobena Khristmas ko Jesu ngi don bun gi jingang nur hapo jongi kadbangi alumlang bandua ya kadega Nobena pamenapin kray kado nur kamen siam jung Menapalai Thohdieng ina ke jing te jingku, menapalai Thohdieng ina ke jing pang jing shita, menamap igi pop ki sanjogi, panginduk laban kendit bentrio, na kabah tia ha ka pop Jesu penku penku igi, penkantang igi, da ke jing duai kabang i perlong ha ke nega jangi. Nambar kabasa in dry article. Tuan Emmanuel, Tuan Zeus Bayu Israel, Zeus Baben Ruba Melata, Baurang Lia Jing Dong Ra. Tengok pa berukun umensim berkoi amen. Ko blai tuan banirap yenga tried penkloi banirap yenga kaburam haupa berukun umensim berkoi ba galak ma meningkong uju mental berabor sinom la sinom amen. Yusim kendra du bansawan alingin yamane Yusim kendra du bansawan alingin yamane Turisa kokun Sion batuk menting kokun Jerusalem Kami utrai kendra dun sawan Bating syai bakrau kan don kata kasngi Bat kilung bakin tu jing bang jing tiang Bat kilung red kadut kanga Baruan raga tu lupa bakrau Barun sapin temai ka Jerusalem Yusim kendra du bansawan alingin yamane Hakmin wan ublay baru brew na ying udabit bansyong alor kakek Defini yau
mane Akamin wanu trayune rajongi Uba kuki Israel Uba pangalor kakliga pansnya jongkaima Badun sinsyar adu duriau ba Badna dua basyadu bakusi telu kaperthe Yusim kendra du bansawan Halingin yamane Akmi utrai kendra duan pau Nges kemu nom lamler Laus lemban wante yabiu Nabashi syaun wan baru nompe Yusim kendra du bansawan Alingin yamane Utrai unsawan yarku muslapus yulang brod Aki si jongu kan samita papalangkaho Barker hai kandap kajing su Bad baroki sim pertekin maniau Baroki bendriu kindem yau Yusim kendra du bansawan Alingin yamane Ankangi yang kulung Badan kod yau Blayu badan ror Aga kedura beduk pajung Unsyong badun sensyar Ya kajing sensyar terpeng La jongun ban Yusim kendra du bansawan Alingin yamane Ku Bethlehem gunung bajong play balotan Napaun mi unong sensyar ki Israel Barkajing wan mi jongu Kan longkung kebastar kebom jukut Ten pin kraw yau akmat si teluk kaperthe Pada kekendau kajing su kendauan Yusim kendra du bansawan Alingin yamane
lên nong red unang yalam lên ti jungi ukon lang broad Mawkhlam Thohdieng urung na kabantai jungi palapun long kum Melchizedek ulang do isabom jukut bat junom la junom ulang usim jong kahok kapateng jong u kam don jingkut kajing songo yau lei Kasur bastiang kapar keleng jing dum yang it ka sam leng ba Serngil ba dum ki twe jing shai ji su wan ban pen ta ba U kun lang brot na preng u yer ban dup siu spa yu kun ben driu Ngin jau mat ngin siu Tang ya lagi poku na bansi Utrai ba krau burong ka burga jing long briu ba po Ka do jong i ka do jong u bansi u na da la jing mong Ka po ba tlem ka kmi u jit ka ket ver nai jong Say you men seem, they say
Komen sim bakoit pen slaying e vei pay vei. Hakanega jen meat. Bangin dup la ban champang. Yaga jingit. Jongu ble apo jongi vei pay vei. Pen gantang yangi. Kadbangi puson yagak tin. Kaba. Pen shai yangi. Lembau men sim bakoit. Utrai undon reng ka bat pim. Gabat piru. Kajing puli naga gospel bakoit kat kumulukas. Kaburam hame kutrai. Kamaria kala ong hau angel. Ngalong kateisoti. Kumno ke kane kala banlong. Uta uangel ula jubab. Umensiem bakut un sakyar halo jumpi. But kabor jungu bahakletam kan sakha surni yapi. Naganega daw yauta uba en kanapi en kot ukun uplay. Hakami ka kurjumbi ka Elizabeth ya kabalanyu kabalinki minta kalapun ya ukun shinrang la hindriu banai wat la kala temen namar omdon kaba uble umla banle. Kamaria kalapai katin ngalongga syakri utrai. Ay kanurlong hanga kat kumba pila ong. Mar kumda u angel ulalait no. Ka gospel jong utrai. Kachingero yame ko Chris. Ko himen ko para bayit how try Jesus Christ. Ngilapoy yaga sngi kabahinyu jongga jingtuway Nobena Khristmas. But ngidang penkre hakini gisngi baro daga jingtuway daga jingruway daga jingpuson yakaktin uble. But ka jingduway ba pair kam da me lemba ka jingduway rosary. Ngidon tangka we ka pang hakamacho. Ngikwa ban pende mai ya ka jingade jongi badu Jisu. Ngikwa ban penim biang ya ka jingim mensiam jongi. Namar tang lemba u Jisu Christ ngilaban pende mai ya ka jingim mensiam jongi. Bade na markanega daw ngi penkare nagabinda ka sngi burom Christmas. But baro mangi kiba penkare nagabinda ka neg Christmas ngi tip shai ka dar ba u Jesu ulaka ulai em kumangi men arha jar snem shua. But menda kane kalonga jinkan mau jongata ka jinkwa. Kane kalonga birthday jongu Chris. Sngi ka jongu Chris. Birth anniversary ya manusnem kabangireke. Tengim ngilat sotu shai kadar bale ngireke ya ka sngi ka jongu Chris. Bale ngi penkare nagabinda ka sngi ka jongu Chris. Knamba ngi baro nginyalong kawe badu Chris. Ka jinkwa jongi ya ka jingale jongi baro bangindub yasirim badu Chris. Haka jingim jongi lemba kanega jinkot kerpang yaw Jisu banwan pentimay yangi sashasin ngi baro ngitrang bangi don ka dur ka dar jongu Chris bangin dup laban ino ya ka jinglong jong ka pop na ka jingim jongi. But ko himmen ko para kadba ngi puson halor ka sngi ka jongu Chris halor ka Christmas halor ka jinglong do jinglong snam jongu Chris. Ni wan poi shaka Maria teisoti kumno ka Maria teisoti kalapdiang ya u Jisu ha ka jingim jonga kumno ka Maria teisoti kala penkre yalade negabinda ka sngi ka jongu Chris. Kumno ka Maria teisoti kala em ya ka jingim kabakoit negabinda ben penurlong ya ka saindur ka jongu blay. Bad ya ka jimpen kre jonga Maria teisoti ka shong haka jingong hoi jonga ni ong yaga fiat jonga Maria teisoti
Ya ka jimpidiang ya ka saintur jongo bale ha ka jingem jonga haba kala ong ngalong ka shakri jongo bale. I can urlong hanga kat kum ga monjame. Kane ka long ka piat jonga Maria teisoti. Kane ka long ka jingong hoid jonga Maria teisoti. But Shua ya kane ka jubab ngilaban yo I haba u angalula wansha ka Maria teisoti ban penbana bakal longa kimi jongo bale kala artatin kala syating kala kuslai jimmud bad haba kala kuslai jimmud haba kala artatin haba kala ting u angel udang pentengen yaka u angel udang pensngai yaka u angel udang ai jinkermen yaka Wangel udang pensyai ya ke jimmo jimbar kajanga baka daka baong kane kalonga saindur jongo balai pe pinam don kam banting na maria ka ba ublay umud banle kalong lemba ka bor jongo men siyam bakoi badu ublay umud banle ya kane ka kam halu jombi lemba ka bor jongo hi bad wangel ulayarap ya ka Maria teisoti ban ong hoid ngakoloi hoid ngan pediang hoid ngan kongu ko himmen ko para hakaju kapor kumba ka Maria teisoti kala artatin ngidonru sa uweipat ubala artatin ubala ting ubala lingo ubala kuslai jimud ulong usakaria haba usakaria ula kuslai jingmud haba usakaria ula artatin haba wangel ula wanyang hakama jongo banong katenga jome ka Elizabeth kanya ukon bad nadu kakpo kakami un sadap da kabor jongo men siyam bakoy bad usakaria ula artatin usakaria ula kuslai jingmud haba usakaria ula kuslai jingmud kai kabalajia ublay ula ko sakaria namarba mela artatin yakaba ngala pinom kren tat hadu endalaka ya ukun pinom laman kren namarba pila artatin ngilaban yo I nagabenta ka jing artatin jongu nagabinta ka jingting jongu nagabinta ka jingkuslai jingmod jongu ublay ula penshitam kindayat ladangi persyambano bale kadon ka jingya per usakaria ula artatin usakaria ula kuslai usakaria ula ting hakaju kadur ka Maria teisuti kala kuslai jingmod ka Maria teisuti kala ting ka Maria teisuti kala artatin henre ni yo I uble shimla penshitam yaka balepat ya usakaria nilaban yo I kadon ka jingya per ha kine armut usakaria bad ka Elizabeth kidang duwai nagabenda ban yo kun kidang penkare nagabenda bun snem ban yo kun bad ke ladon ke jingduwai kabakila buha kama tu belai bad haba wangelula wan hakama jungu udeven ngeit automatically udeven ngeit shisha hoid ublai ula snap ye ke jingduwai janga dina ka takadaw ublai ula phayau angel hanga ba lada ublai ula phayau angel kanurlong be henry usakaria shimla don ga jinged kumba ka Maria teisoti kaladon namar ka Maria teisoti kam shimla duwai nagabindaban yokon ka Maria teisoti kala duwai nagabinda kaye ka Maria teisoti kala penkantang yaladesha ke temple ban im teisoti junom bad kadon ga jimbatai shapang kane ka jingrai jonga Maria teisoti bad kunjuru Joseph bakoit bakila yarai markelia bakin im teisoti nagabinda ka burom jongo balai haba ka Maria teisoti kadam penkre yalade ban im teisoti shi junom haba wan kane ka kubor kala artatin
Namar kam shimla duwai naga benda ukun pinpan kala duwai ben im ya ka jingim soti baroshi jingim. But haba wangalula wan banai kubur kumne kamaria teisoti kalakali kadbang adang duwai naga benda ka jinglong soti balekin kumkene ka kubur kawan shanga. Habang akwa ban nim teisoti habang akwa ban Pinkantang yalade ya ka jingim jonga nagabenda uble bale part kawan kat kumkene ka kubor comes no tushu kataru kampat don ka idea kampat don ka jingtip shapang umensiam bakuid ha ka jingim jonga namarngi barong itip umensiam bakuid ha ka jutam barim kamde kata ka jingai bor barabor shakibrio Takatang katukat nongut ki brio ki layo pediang ya umensiam bakuid. But ka jingi kai hal umensiam bakuid ru kalang duna bha. But de hakata ka por ka maria teisoti haba kala yusngo ya kane ka kubor kala artatin kumno kala banjia. Namar kambad yusngo shapang umensiam bakuid. But ni barong ete Ujisuhi ula penyetu ya ki apostol shapang umensiam bakoe badu jisuhi ula kularia umensiam bakoe ya ki apostol shuakane kimba don jings ngawutu bad ke jingtip shapang umensiam bakoe bad kaba ha kabas ngawutu ya kane pilaban peit ya kamaria tisoti ka kinna kinde na Nazareth ka kinna kinde nonggendong Kampat don ke jingtip kaba pura hal romensiam bakoid but kan jayu ladawan kia romensiam bakoid but kampat don jingtip minnoru balemba romensiam bakoid kalaban pun kun dena kata kadau kalakali kumno kane kalabalong ngam itu ya ngam don jingtip shapang ubriyu bangam pa don jingyade badu briyu te kumno ke ngalaban pun kon bade hagata ka por ko himmen ko para uangel udam penshai ya ka maria teisoti da ka ba ong bor bahakli tam kan khiar halo jampi pat kan ka sirngi uyapi bat kane kalongka Jinghi kai batimai ya kamaria teisoti. Habakala yusno kat kene ka jinghi kai ka batimai kalastang ban ong ngangait ya kane namar shisin ublay wong kan urlong ngangait kan urlong di na kata ka daw kamaria teisoti kala ong hoy kam shimla kandai ya kane ka idea ya kane ka jingtumu jongu blay kam shimla Kindai pinban kala kongu kala ong hoy haba kala ong hoy nga kaloy balong shakri jongo bale ban penurlong ye ka saindur ka jongo bale bad lada ka jingong jonga hoy kadang yarap ye ka perte baleem ngalaban long shakri ya kata ka jingtumu ngalaban shakri ya kane ka jingtumu jongo bale ban penim ya ka perte Ngalaban syakri yawunong penim. Ngalaban syakri yawunong penim. Tathadu baun penim ya kaperte. Ngalaban syakri yawunong penim. Ban kersyan yawu haka jinglong kerlong kinna barro. Kane kalong ka jingong jong ka maria teisoti. Ngalong ka syakri jong ubalay. Ngalong ka syakri jong ubalay. Kane kalong ka jingid ka peni ha ubalay. Ngalong ka syakri utray. Ay kan urlong hanga kumba pila ong kala ong ngan syakri ya ujisu ngan syakri ya ublay ngan syakri ya ukulong ujisu ngan syakri ya ngan kersyan bad ngan ya renggat padu jisu bad ngan omde tang hadu bangan daka ken renga koloy ben yai shadu sha lum Calvary kane kalonga jingmul jonga jinglong syakri kabaka maria teisoti kala ong lemba ka fiat jonga lemba ka jingong hoy jonga kai ka ban sajia lada ka maria teisoti ka sange ban ong hoy nga khloy
ngi baro nginom rake ya ka Christmas ngi baro nginum don ka jinglong Kristan haba ka Maria te soti ka kalalong ka shakri jongo bale ka parte kala kala ka jingim kala kala ka jinglong jonga parte kala kala le se don bu na padeng jongi minda ngi tolot ban jubab hoi ngakoloi ban shakri le se don ki kimi ki pa ki kentai ban long shakri ha ki ingasem le se don ki kun ki kentai ban long shakri ha ki kimi ki pa don bun ki bru ki kentai ban pediang ya ga sain dur jongo bale ha ka jingim jongi don bun ki bru ki len ban long ki shakri bun ki bru ki ken karnga kli nakabanong hoid nga menjur nga pediang ngan im hakane ki ingasem hadu bandaya don bun ki longpa ki sange ban shakri ya ubale haki ingasem don bun ki Kristan ki sange balong ki shakri jong ubale don bun ki Kristan ki la sange ban mani yau Jisu bad habang ki sange ban mani yau Jisu habangi sange ban yidi au Jisu habangi sange ban late mass habangi sange ban late sacrament habangi sange ban late shaka jing shakri ya kabalang ngi karnga kli habangi karnga kli habangi kandai tia ka jing tarwa jongo bale ngi karnga kli pershaya ka mon jongo bale pershaya ka saindur jongo bale bad ngi penjot yaka yinga sem jongi yaka jingim shimet jongi ko himen ko para kadbangi dam pen karena ka benda ka sngi burom Christmas ngidon kamban pentimai yaka jingong hoi jongi lemba ka baptisma ngi jubab nginget ha uble badon bor baro nginget ha ka balang nginget ha ukun uble nginget hau mensi yang bakoi nginget ya ka jing maya jong ka balang nginget ya ka jing kai jong ka balang nginget ya ka jing kai jong Jisu nginget ya ka jing kai ha ka gospel bangi koloi ben pediang ngila juba henre wan hadin bangila juba bi utrai ngila karnga kli ngila sange ban shakri ngila sange ban yai pendemai ya ka jingong hoi jongi bad namar kane ka daw bon sin ngi im bad ngi sakut ha ka jing sosi ha kane ka jimpen kare jongi nga kot nga veri pi vai pa ivai ban pentim mai ya ka jubab hoi jopi lese pi ki kimi ki pa pela hoi ban im lang ha du bakut ka jingim jombi ha ka bapdiang ya ka sacrament kin jingan diu kurim lemba ka jingong jongi ni baru ki Kristan ngila hoi ngan imbadu Kris bangin kongu ya ka gospel bangin penim ya ka hokka sort jonga gospel henre bun apdeng jongi ngila kinran ding ban ngila stang ban ngop ha ka pop ko himmen ko para u Jisu u kot u werengi vai pai vai hato pikoloi ben pendimai ya ka jingong hoi jombi sashasin rengkat bat ka Maria teisoti lese ya ka jingong hoi jombi rengkat badu Jisu rengkat bat ka Maria teisoti kanwan ra jingsu kanwan ra jingit sashasin haki inga sem jongi kanwan ra ek jingarku haki jingim shimet jongi kanwan ra ek jingarku haki kun kikti ki jongi kanwan ra ek jingarku haka balang bakku jongi kanwan ra ek jingarku haka imlang salang jongi ko himmen ko para tongin pendimai yaka jingong hoi yaka fiat jongi ivei pa ivei rengkat bat ka Maria teisoti haka nega sngi kabahinyu jonga jingduai Nobena Khristmas ublayun karku kardo yapi u Jisun karku kardo yapi un pendimai kamen siam jombi enyaro ya utrai Jisu Kris ka sembut lengkot wan ban sis pa engi ko blai beton bor baro wan ban sis pa engi ko blai beton bor baro to pai ki khmat jome sengi bat ngin salat im to pai ki khmat jome sengi bat ngin salat im kaburam hau pa bathau pun hamasim bakoi
to pagi kmat jumi Sngi bat ngin salat im ka antifon arpu artrik kos im jongki hima sima bat ko jing trang jongki ko mau dong ba pen ya so ka wei ale ban pen im yau ben riu uba mela thau na shi kham ka khandeu Ben sim jong ayu try ka yarisa ka kmenu bleu no penim jonga laba u isha kribarin jongu ben rukin kodyanga ka blakurku uba don bor kam trau hanga ule gerteng jongu ba kuju nam kane pateng uai la jing isne yaki ben ruki ba shep jing uplay usai ka warna laksang ti la jon upen sakmadu buji basaro upen yarket ki ba krabor basti Tinganu wajing bamba Ibarus pauda pano suda Ulai sengori sasakri ulai Ulakan maya laka jing isne Ulakan mabuba ulaya kren Kajing ular buagi patumen Kos im jongki hima sima bat ko jing trang jongki ko mau dong ba pen ya so ka wei ale ban pen im ya uben reu uba mela thau na shi kham ka khandeu Utrai und don renka bat phiru Thong in near duai Topen kloi ko trai wat Slemshu Wan ra yala ka jing yarap na bene Kram bangi ki bangait bat kermen Indio ka jing penim da ka jing wan jame Me uba im badu basensha junom la junom Amen Ko himen ko para Tangin pan now Jisu hakane kerle mat ya ka jing korko Lese bu na preng champi pipang pichitong Pimyo late shay imane namar kajing talot kamet kapar jambi. Lese pidon bun ki daw bamla late. Lese pidang tiapang. Lese pidang sumari ki bapang. Lese pidon bun jait ki jing talot pat ka jing duna habi. Ko himen ko para ujisu udang yo I epi. Ujisu udang yo I aga jing trang jambi. Wat lada pidang shimmenda ha kane ka jing duai online. Ujisu uba yo I epi hakabari. Unso sikliang epi naga binda ka jing trang jambi. Naga binda ka jingi jambi ya ujisu. Lese minda pila yao kereta. Haka por samla pila long bashirhem pamare shaib mane ban shimmenda. Lese pilong nong yalam, hendra minta nadu ka por pipang pishitom, pimji yoban le shay mani. Ko himen ko para, IT ake jing talot jambi, jing duna jambi. Lese haki inga sen jambi don bon gi kon gi ti jambi, kimju im kumba pitrang. Lese ki talot palat hake jinge,
Lese kim jo tur shai mane. Lese kila pep bun snem ya ka sakramen ka jingim sakramen. Lese kidam pin kol mari ki ingasem. Lese kila stamban ngop haga jingdi babun jai. Lese kila kerni ya ka kiad. Kila kerni ya ka drag. Bad kila im haka pop ka sam. Pat pidang jauh umat naga benta jongki. Ko himen ko para pendimai ka jingya dei jompi batu Jesu. Haba pistang ben pendimai kum ka kemi ki pa ki himen ki para. Ka jinga e jong utrai kan wan tuit halor ki bayid batoin jompiru. Kat ba pitrang yaw Jesu. Kat ba pi mane yaw hakane kelip mat. Pensanang yo i pensastang ben yo i. Ya ka bor utrai ka stang ben pau om tang halo jompi. Henry halor ki bayid batoin jompiru. Namar ublay umju le shiliang. Umju pe shiliang. Namar ulong uba penhap ya uslap. Halor ki baba. Bad halor ki basuniyo. Habapi duai daga jimba min siyam jumpi. Utrayun penhap ya ka jinga halor ki bayid batoin jompiru. Lese minda kilong ki ba mutlap. Lese kila jingai na utray. Lese kila sakama. Bad kata pedang ken mau ya ka jinglong jumpi. Pedang ja umat. Bad pim ju don ke Sngi ba piletia kalam yam kalam sausi halor ki bayid batoin jumpi. Hakane kelemat daga jinge duai pau Jesu ni arap yapi kamaria teisu de ken arap yapi yak rikuit baro ken arap yapi yak bening baro ken pli hakamat jongi hakane ka ayam bad dap daga jinga hakane ka janmi ka badap daga jingi dutrai ka ba ka perte baro ka we ka ruai ka we ka sur naga binda ka jingwan jongu nom penim naga binda ka jingwan jongu Emmanuel ko Jesu bayid wan chang sa hapo jongi wan chang sa hakinga sem jongi wan ban im penim biang yakikun kikti yakihimen ki para balayapa kamensiam hitrang yame ko Jesu sikul yang ngi ko Jesu naga binda ka jinget ka bangila im nadu ka por bangila yutu yame Jesu watnum klat yangi watnum sange ban kerku yangi watnum long bakulud hakamat ka jingduai barit jongi ni ki shakri jame ai bor yangi tongin karpat ko himen ko para hakane kerlemat ai ba ka bor jongo Jesu nam man hiar halo jombi nam pentandaya ka mensiam jombi nam pentengen yapi nam penslay yapi daga bor jongo au nam pen koi ben kia yapi nang tayo ipi ki bakap bapang ki bashitom lese pi don ka jimpang ka bajur lese ki doctor kila angyapi kane ka jimpang kalang ka ba ka jait ka bajur palan lese pim don dawai ka shin ban yarap yapi hendrai hakane ke kelip mat ka bor Jesu kanang wan yar halu jombi ban penteng yapi ban pen koi yapi ban pen kuid yapi ko long ko melong ko pa ko imedi pa it ko ki bahid batoin baro jong ki kasem duai na do ka odud ka bor Jesu Christ kan wan yar halu jombi hakane ke kelip mat ban pentengan yapi ban pen slay yapi Jesu bayid ai bor minda kerku ko Jesu hallelujah hallelujah Jesu ai bor hallelujah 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 Jesus taaya gene ki kon baro hagene ki kelima ai baro gene ki kon ke baduai hagene ki janmi kinang shem yame haga jingem jogi lese don ke bala do jingermen kinang yo jingermen minda kinang yo jingit sachasin kinang yo bor halor ka met ka pa jogi minda Jesu ka taaya ki ner lak tej me halor ka klei jangi halor ki kamaj jangi halor ki skor jangi halor ka terpeng jangi halor bar ka binda janga met ka pa halor rindang jangi halor pedot jangi halor tele jangi halor ka shadem jangi halor ka klons nam jangi halor ka tor jangi halor ka donu jangi halor ki plakon jangi halor ki sneer jangi halor ki bundum jangi halor ki singai jangi halor ki elbom jangi halor ki katti ki jat jangi Jesu bayi ai baki nang yo bor tam ai menda ai ka bai nang yo bor ban kia ka met ka par abagi nang jab halor ka ne ke kinyang ka bakta ya ka met ka par jangi hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus le kambla halo jangi ko himen ko para pedian trang ya Jesus god kar par ya Jesus lege jakaba pedon ai ko bor Jesus na man har halo jambe menda hallelujah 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 Jesus garko ya ki garko ya ki long me long pa ke ba shemenda hagane ke jingdu ai menda garko ye god samla karko ye me ye pai menda hallelujah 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 hallelujah
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ko Maria te sodi. Ya sai lem naga binda jungi vai pai vai. Ya sai lem naga binda baor ki kun ki bashim binda ha kane ka jing duai Nobena. Makiru ki dam pen kare naga binda ka sngi ka jungunom penim. Kumba pala pen kare naga binda ka jing ka ya unom penim. Palaya lem ba ka jing shitam babun jai. Henry pala im ha ka jing ye. Bad ka jing kongu ya ka ta ka piat. Bad pem shim lakala na ka ta ka jingong hoy. Bad palala ban yang haki jat jang ka dim pana bakuid haka ba peit ya unom penim. Upenim ya ka parte da ka bakit ya ka pop jang ka parte. Haka jingim jongi rungi don bon ki daw jang ka jing sosi. Ngidon kam ya ka jing yarap. Jumpa ko Maria te soti haka jingim jongi. Yarap yangi bangi rungi niopidi ya ka jingger ko. Haka ne ka ayam Khristmas. Ngiaiti ya ki inga sem jongi. Ngiaiti ya ki himen ki para jongi. Ki kun ki ti jongi. Ki mi ki pa jongi. Ki don ki kun ki bat duai da ka ba jao umat. Haka ba perkat. Haka ba ken mau ya ki bayit ba toin jongi ki bat tiaha ki hospital. Ko Maria te soti. Lai jingo ya ki rangkat baru kon jamba unam pedi. Ko blai ko Maria. Kepadap tak jinga utrai dan berpal agar ku ya pan te palagar ku ya sopo jom Jesu. Ko Maria bakoi kami jong play duai na kabinda jongi kinompo. Minda ka por ka jinga jingi amen. Tagin pani ka jingar ko now Jesu. Kerku yangi kerku trai. Sim bakoi umba galang haba meningkong kumju mentau barabor jinam la jinam amen. Yan ya raya trai Yesus Kristus jinam la jinam amen.